ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ ka jingi kai jongu Jesu halor ka jingi mensiam kadang yai beteng kumno ngilaban pen kalai ni ka jingi mensiam habangi ong ben pen kalai ni ka jingi mensiam ngide ben sautu kane kalong ka jim pen kalai ya ka jingi jongi badu blai jingi jongi badu Jesu bad ka jing koloi jongi ban kongu ya ka hukum jongo blai jing koloi jongi ban shashkori ka tinu blai ladapi reke ya ka tin jonga bad ladapi idia nga upa wan but pi but ngaru ngandon badu kabamod ban pelong iangi ke jaka shongne ne jaka shongdu jongo blai ngidon kam ban pendap ya kini ki criteria kini ki binda ngideben penbiang ladangim penbiang ya kene ke binda kaba ujisu kadau hangi uppa umla banwan shangi badu jisuru umla banwan shangi badu mensiam bakuidru umla banwan shangi ladangi pe bha kene ke jimpule ngi yo I ya ke trinity bakuid jisu ong uppa un sawan ukun un sawan bad unong pendengen un sawan un ki kai lut na dong shadong kane kalong ka jingkadau ya jisu shapang ke trinity bakoi minda ngi bahar ngi trang bandon badu balai ngi duai ngi perlut ya ka por jongi ha ke jingriu balai ngi late mass ngi priang sakrament ngi duai rosary ngi puson ya ka tinu balai balai ngi lekine baro na marba ngi don hapo jongi kata ka jing trang ba ublai udeban wan shong ne bani jisu deban shong ne bani u mensiam bakod deban shong ne bani bad ngin kal along ga jaka shong du jongu balai kane kalong ka jingkwa jongi iwai pai wai badu jisu ong wan ladangi don kane ka jingkwa bun sin ngimju poi sha kane ka kardan ne sha kane ka jinglong namar bale bun ki kam jongi ki bangile ngile khalam jingit don ki ingasem ublay umju shongne don ki bryu ki ba ong hana kilong kristan henry ublay umju shongne batki umju shongdu batki kadaw kalong ki kam ke bakile kilong ki kam kalam jingid ke jingade jongi kilong ki jingade kalam jingid lese ki bru ki ade batki we lese ki dang wadi ki jimman doy naki lese ki itina die ki henry om don jingid buon ki ingasem ki jot buon ki snong ki tao ki jot namar kim kilong ki bru ki mane uble kalam jingid kilong ki bru ki ba pendap ya karukam don ki jaka don ki snong ki bru ki akajia halor ke niam don ru ki niam ki hikai ya ki we ben peniap don ki niam ki isi ya ki we what happened ki kinhun kristan ru don ki ba isi paramangi don ki bagi kai ki ban kiarnak don ki bru ki bam kren batki don ki bru ki tingi we pap don ki snong ki ba yakajia don ki snong ki ba khangla dia ki we ban ngeit hakat kum ga jing persad mensiam don ki snong ki ba khangla di ki bru ban mane u jisu hakata ka snong bat ki ong hana kilong kilale ya ki ne baro hakakertang jisu habangi le kum kini ki kam habangi isi ki parabriu warlada bangi long kristan ladangi don kane ke jinglong ban peniap ikiwai ladangi don kane ke jinglong ban bishni ikiwai ladangi don ke jinglong ban pinjot ikiwai ladangi don ke jinglong ban krentat burom ikiwai ladangi don ke jinglong ban pinsabha yalade shimet hakaba yuroid ya ke kli jonkiwai hangno kadon ke jingi du balai hapo jongi buon ki kam kabangi le ha ke jingim jongi kilong ki kam kalam jingid don buon ki inga sen ki jot menda om don jingi shu hapadang shikurim om don jingade shu himmen ki para lesi kilong ki himmen ki para ke ba yakajia halar ka kaspa ka po nitip don ki inga sem don ki himmen ki para ki ale ya ka police case ki ba file case ha ka court ha ki ing bisha halor kaspa ka po but ki im du kumne barosh jingi
Clam da don cano ka mensium ban pendrit yalade. Clam da don cano ka mensium ban map markelia. Nanda ki ong hana ngilong Kristen, ngilong Catholic. Bad ngihaben keli. Ladang ngilong Kristen, ladang ngilong Catholic, ladang ngilong ke ba idia ujisu. Hato pi koloiniam ban pendrit yalade. Hato pi koloiniam ban penyasuk ban yakaba pi penbra. Ladang imdon kata ka mensiam ban penyasuk. Hangno kadon jingidu bele. Ujisu karan syai kadar menda. Lada uno idia nga usumaria ka ketinja. Badu pajo nga un idia u. Bad ngin yawan syauta bad ngin syong ne badu. Kasyai kadar ya ka ba ujisu. Idia u bele bad sumaria ka ketin. Sumaria ka ketin ka ba mod le ya ka monu bele. Ujisu le ka monu bele. Badulale ula sumari ke tinu bele. Badula idia ubele. Hadu ke jingi abjamu. Ula kongo ya ubele. Kabamut ko himmen ko para. Bandup kerlalong ka jaka syong jong ubele. Ngi haban long kiba idia ubele. Ngi haban long kiba sumari ka hukum jong ubele. Ka ketin jong ubele. Bada habangi ong ilong kiba idia ubele. Ngin stang ban id ya ki parabrius audong jangi. Ngin bisnishu, ngin betarshu, ngin taraisnushu, ngin pinjoshu, yaka suka sain jongno. Nginum yakini yakas paka po jongki kalam hok. Nginum leki kam kalam hok persha yano. Habadon ka jingid, ngimlaban lebain yakiway. Habadon ka jingid, ngimlaban pensausi yakiway. Habadon ka katin ka traikam hapo jongi. Ngimlaban krantad burom yano. Ladang idang yai le kum ginigikam. Kane kalong gadak uble shimla shongne badni. Kaying jongi, kaying kasem jongi, kamde ka jaka shong jong uble. Uble laban wan syakum kane kiying. Warlada api bu ya ka doro uble. Warlada api duwai. Habab yo iya ki himmen ki para. Pidon hapo jombi, lada pidon hapo jombi, ya ke jimbe tar bat ke jimbishni, pim nushu ban keren bat ki, pim nushu ban pendrit yalade kindiyat, hangno kadon ubale haki inga sem jombi. Don ki inga sem, don ki marjan marpa, ki akajia, kimju ya keren paramaki, ki bishni paramaki. Don buon ki inga sem ki jot minda, shikurim kimju yeshu, ki shetkerla paramaki. Hato uble un shongne hakum kene ke jinglong jompi. Kabamut uble laban ban shongne. Lada uble laban shongne kabamut umensiam bakoit treshu hapo kum gini kibri. Nakata daw hake gospel nindakas ngi Jisu pinkot kum no nom pendengen umensiam bakoit. Uba upa sa paha ka kerteng jonga sa hikaya pina dong shadong. Ladangim don jingido bele, ladangim pendrit yalade, kabamot, mensiam bakuit, stamban hikai yangi. Ladau hikai yangi, hikai ayu yangi, hikai tangkane ka ju kapang. Idia ubele, sumari ka ketin, sumari ka hukum. Habang stangban idu bele, but sumari ka hukum. Ngin stangban piam lut ya baro, but kiinga sanjongi, kan kerlalang ka jaka, shong ne jungo bele. Kasnong ka tao jongi kan kerlalang ga jaka shongne uble. Ladangi dang bishni yakiwe. Ladangi dang bitar yakiwe. Ladangi dang tre persha yakasuk ka sain jongi marjan marpa jongi. Ladangi dang yakajia halor ka niyam halor ujisu. Te hangdo ujisu shong. Don bon gi buriu ki kran persha yakasuk ka sain ka jingi uble. Hangda uble shongne batpi. Uble shongne haki inga sem jompi. Ublay shongne hake jingim shimed jombi. Ublay shongne hake imlang salang jongi hake snong katao jongi. Ublay shongne hakum kita ke balang kaba penbriang ya ke jimbishni ke jimbetar ke jingisi. Tongilong kiinga sem, tongilong ke balang, tongilong ke rishimed ke ba id ya ublay bad sumare ke hukum jong ublay. Jisu be id karko kardo yangi perlong yangi ke jaka shongne jome. Jaka shongne jonguble
jaka shong ne jong men siam bakuit bangin don jingit bangin don jing snevrit men siam bangin don ka men siam ban map ban kedop ban kendiu ive pat haka jingim jongi haka inga sem jongi haka imlang salang haka snong ka tau jongi haka balang jongi en yaro ya utrai Jesus Christ Junam la junam